Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki nongshong shnong jong ka shnong Umlyngkdait kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Nongpoh Town Committee ki la mad ïa ka jingeh kaba khraw ha ka leit ka wan, khamtam ïa ki khynnah skul, namar ka jingshlei um man ka por ha kane ka shnong, wat la tang shu slap malu mala ruh. Tang shu wan u slap u bym da jur palat ruh, ka jingshlei um ka ju jia beit ha kane ka shnong na ka por sha ka por, bad ka um ka kiew ruh haduh 7 ne 8 phut shajrong, kaba la buh jingeh ïa ki nongshong shnong, kumjuh ïa ki nongdie dukan bad ïa ki khynnah skul. Bad ïa kane ka jingshlei um ha kane ka shnong la sakhi ruh dang ha ka 9 tarik mynta u Nailur 2019. Na ka liang jong nga shong dukan ne te nga khuid jong duh nong phi namar barabor katba slap ka long beit kumne, ka shu dap um beit kumne. Te ka long ka jingduh nong ba khraw mo namar ki nongban nongdih ruh kim lait shuh ban rung shane. Mynta u snem lei katba slap ka shait long kumne. Hooid kaba dap um kha kha te naduh ba wan ka pyrlin kumne ki shait dap kha kha te ma kham palat mynta u snem hi. To na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ngi pynpaw jingkyrpad ïa ka news kaba lah ban wan na shnong jong ngi bad ba lah ban wan ïa ka jingjia jong ka jingshlei um ba ngi la ïohi. Kane ka jingshlei um kane la jia man la ka por. Khamtam naduh ba la shna ïa kane ka surok National Highway kane ka four lanes ba la pynlong ïa ka jingdap jingshlei jong kane ka jaka ka jong ngi hangne. Ba la pynjynjar pynsahsat ruh ïa ki paidbah na shnong ba un ïaid ban ïeng ha kane ka jaka. Bad kane ka jingshlei um ka wanrah ruh ïa ka jingeh ba bun na ka bynta ka leit ka wan kyrpang ruh na ka bynta ki khynnah skul kiba leit ha ka jong ki. Te na ka dorbar shnong ngi pynpaw ruh ïa ka jingsngewdiaw ha kaba ïadei ruh bad ka district administration kaba na ka liang ka jong ngi ruh la leit ud leit nam na ka bynta ba kin lap biang na ka bynta ka jingeh kaba kin nongshong shnong kynduh. Ïa na ka liang ka jong ngi ka la kular ruh ban wan peit ban jngoh kat haduh kane ka khyllipmat. Ïa kat shen nga ïoh kano kano ka jingtip kaba thikna ba kin wan ban peit. Ïa na ka liang ka jong ngi ngi la ïakren ruh bad u nongïathuhlynnat ka jong ngi bad na ka liang ka jong ngi la kular ka jingkyrpad ban don ka jingeh. Ïa na ka liang ka jong ngi kum ka shnong hi ba la kloi ngi kyrpad ïa ka district administration kaba peit ka bynta ka bha ka miat jong paidbah ba kin ïarap lem ïa ka ban weng ïa kane ka jingeh kaba kum ki paidbah na shnong. Kane ka dei na ka daw jong kata ka home pipe. Kata ka home pipe ka shna u barit. Bad ba ka um kaba wan, ka wan tu lang. Kane ka um kam shu ïa ka jaka kaba na ka daw ka wan ha ka jingblock jong ka home pipe, namar home pipe barit. Lada lah ban weng noh ïa utu home pipe barit, ban shna bha ba heh, kaba kata ka um ka lah ban ïaid.